ukur tong MDC jong Voice of the People's Party VPP na nongsken ba man bahalang thaba kumju kurtong na lang kedam lat kro ba syambor lang renja kila pendap lang ha kaju kasngi ya ka jingthap kerteng kumki kurtong MDC ha office rekam jong ka SDO Civil Subdivision pen Ursla ha ka ni kasngi balang ya kini ki arngut ki kurtong na senran lang ru na kinong ilam ka party ringkat kinong keshan ba Shirham jong ka VPP laban kedaw hang ni bak election MDC na benta ka KJDC ba JJDC kan long ha ka arpoy terek rempang mentaus nam kat ba ki jingyo vote pat kan long ha ka arp sau terek uni uju ubnai jing pekrek junga he kini kawan le kini MDC kamdi bang pekrek semet dei lengba ke jing pekrek lang da ka parti hi ngimi lang kawai ka suri kumbang ngila juang ba kani ka parti de ka parti ka bahalor ban ngingil nyai bet lengba ke jung ka parti ke jing mi junga te la da makna ka MLE ni MDC ru compare nama ka parti hi ba kami ban pen khoi ban pen bah ya ka imlang salang bat kumjul kumbang ngila ya mi smat ban ban rat ning khong ka bam sap la de pipej ka MLE don ka bam sap la pipej MDC don ka bam sap kata ke la da jur ka bam sap hano ka department ka her tai ne kecing bekrek jungai ke MDC kamat hi ka dehi ba ka syong bai hakarai jung ka parti namar ngimi bai ko malalong menen kamat ngimi bai rengkat ka parti ban pendep ya kata ka jingtrang jung ka parti bat sen ka parti ka sapan mi ka manifesto ya kata hi kamat kin yang teli bai bat ka badon kam hi yang ki MDC ban teli sywa leng ba ka jing teli ngin yo ban pendep ya kamat jung ka manifesto jung ka parti ke to ya kata ba piong jing pe jung ngam pe da ba ya le persa banum no ngapej ya ka ei ka ba upej ba utrang hi ban yo jingkala namar la dangi pej ban le persa jung bandu ka i be kani election ke suwan ke sulai nei ke jing mi kani ka parti kam syam ba mi ta ka por election nei kami be man ka sngi bat sngap ke jing e jung pe ba tang katai pi ka dei ba election naga yang ga jonga hi so bang la dan lapa bat ka parti om tang kasin ko ning kong ka bangala mi sa kamat akan ka kam kumu wena pedeng ngo bidan bentah kasan perthai yang dan bentah ki snem gi balik mencuaro haka banyarap banyakan basi campaign ki wede ki kertong bat ngaso kemen ru ba lemba keji orang ba perdana ba do jengi ba ardan ba ki wede ki ru sampang kala ibet banyadan laman khot nga ban wer dan betalang ha banya sang ni ka parti pra te kawai na pedeng ga jing kring junga kolong ba balik mi shmat na mata kan election di mentah ngaso dei ba ban ai lang ke jing kersan ke jing trelang banino senyang lang kalai bor ke banga ngadon na ka benta ka parti ka angnut kumbalasan ya ka na ka benta ke jing angnut ban trebek trehok trekhoi syakim lang kasalang de katar ko pelong nga banyus nak tilang bu ni pusarang badu bat ijelas kit sungi pelong MP bat kubai dikira orang ba juga parti ki bedan ru na pedeng juki kede kene kai juga ngaso komen bakum kene kai ki kai ngau po school po kelas mentang yo dan lang bat ki ru kilong kene kai mentang nga na ka benta kumno bangin nang la bang tre sitom na ka ban ketiu ya ki imlang kasalang ke jongi ya ha ka bede ki mat jong ka parti nga ngam simi kumuru simet ngami na ka kerteng jong ka parti kumu brio jong ka parti hi ka parti shan ha kini kindat sngi kan sapelai pai ba ya ki mang trekam ke juga ani kita ke manifesto komba ka parti ka sapelai ba shan namar bangin mi marway ngelai i ba ke jing le marway kam nom la bantai pan khlepat ikan deka ke belak khalam rengi mi kum ko ka sur jong ka parti kom ke yeng badakane ka sur jong ka yeng ka sur jong ka parti ya kata ka thong ke joka ka bangin sesai pai ba hagini kindat sngi ya kata nakaleng jong ngan trei ba ngan yai trei ru naka benta kumno ban warra ya kini kithong jong ka parti ka bu naka benta ke imlang kasalang ka jongi nado bangasnang ban chimi ka rai bangan ngkhre ngani ka industry ngam jel song thai banya chisnong fer banya kendo yaki prosnong prathau naka benta bani kersan ni ka kam tam ta ka industry ka jongi te om tang bangi naka leng jongi ngi pengkhre banya kendo ringale campaign ya ka ba om tang na mata ka jing job ka jongi hang ni ka lang ka konsumsi ringi kren ro ba hakiwe konsumsi ringi yo jing job na ka mata mengiyo cincara po diskonsel hakibede pat ba kita ki kertong ka banyele lang na jeng angam sebele jemut ka ka baki ki pengkret namar banga concentrate banga pre jemut kemang na ka mata ka kelenti ka banga ngan lek na ka mata pat ba hoi hadin ba mi kata ka jingkeli ka jongpi ya kata ka benta ngaso tho ba
nya kali kaying la slam hang idon karap na kaying kumwe na pedeng usamla onda habang la sutu hai ta kakap tinggal simi ga raikut ke baskap bahadin gejing sange no inga gejing pule ngalarai bali phai bang shika kamrap banang penhe penbha ya kata karap nomor bade kan karap kabla penang pen start jo ha de kan karap kalau besai ke ying kesem ke jonga tinggal sode ku mukhun jo kan ke ying haba karap na ying ga don ade bali phai pat karap banang pentrai penbha shu ya kata karap kabla ke ying ka ka don te om tang bang surap handre hakapor bangalaj por pat ngai don bentah ke wedi ken hon hado wana ai jikai ki kun samla hakawe ke ken hon ka bangam chimla ko pa konteng hakawe ki bentah fer fer ngai don bentah ro hakawe ben hakawe ke ken hon na ka bentah banya tho ki kot kisla hakawe ki bentah ka fer fer jong iblang salang jongi te ka kam ka magadap le si pa ba ki ka am tong kadap ayu ngadon garap ko ai stis po lapalang ka balang kaput baka Bangladesh